Khublei shibun ïa ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel. Te hooid, lada don na pdeng jong phi kiba peit ïa ka sien kaba nyngkong, sngewbha ai ka jingkyrshan da kaba phi share, like bad subscribe. Te mynta ngan wanrah sha phi ïa ka part 8 Hindi translation to Khasi. Te ale paralok, sngewbha peit haduh ba kut kane ka video, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa phi bad ïa nga hi. Te ale ngin ïa peit. Kat, in Hindi, billi. In Khasi, ka miaw. Mouse, in Hindi, chuha. In Khasi, ka khnai. Horse, in Hindi, ghoda. In Khasi, u kulai. Goat, in Hindi, bakri. Khasi, ka blang. Fish, in Hindi, machli. Khasi, ka dohkha. If, Hindi, agar. In Khasi, lada. But, in Hindi, lekin. In Khasi, tangba. That's why, in Hindi, isliye. Khasi, na kata ka daw. Way, in Hindi, rasta. Khasi, ka lynti. People, in Hindi, lok. In Khasi, ki briew. Rot, in Hindi, bhag. Khasi, phet. Morning, in Hindi, sube. Khasi, dang step. Evening, in Hindi, sham. Khasi, ka janmiet. Hate, in Hindi, nafrat. Khasi, isih. Father, in Hindi, bap. Khasi, u kpa. Difficult, in Hindi, muskil. In Khasi, ki jingeh. Think, in Hindi, soch. Khasi, pyrkhat. Always, in Hindi, hamesha. Khasi, barabor. Separate, in Hindi, alok. In Khasi, la ka jong. Fear, in Hindi, dar. Khasi, tieng. Poor, in Hindi, garib. Khasi, baduk. Listen, in Hindi, suno. Khasi, sngap. Oil, in Hindi, tel. Khasi, ka umphniang. Rope, Hindi, rasi. In Khasi, u tyllai.